Nalor ki babon ki jingle burom yau nongelam baradba na them ribhoi district u Dr. Didi Lapang hagir kom ki bapher bat ka jinglet ngolem jong ki riu pokmat ka jila kentup nadu ki he sarkar bat kum juru ki kenhon bapher ka RBDSA ha ka jing penkot ya ka jingi kop jingi ka belapan hap perda hanin gasngi ha trails fun park ha ribhoi district kinong ilam jong RBDSA rengkat ki nong sya khot ngubha rengkat ru bat ki nong isim benta ha ka te lempung ye kop jingi kila penlong ye ka jingi asngap jar ka bisipor kum gadak jong ka jing burom yau mahe Dr. Didi Lapang bat ka jing penpau ye ka jing songsi bat kum juru ka jing pha ye ka jing songolem shigi bahyeng hasam ye ka jing penlong ye ka jing sngap jar ka bisipor lai lam dau chairman ka swimming committee uba Daminot Seliang ngi tep bana kaliang aying gasam bat kum juru na kaliang jongka sorkar jela ke jongi kin sale don buram khaddu e ya kamet ke badang sa ke jong i haka snginengkong ke bahap khatsan torek na kaliang jongi kum ka Ribhoi District Sport Association lengba ka swimming committee ngipha ya ke jing sngaulem sya ka ying gasam ke jongi ba ke baro ke bana kaliang ka ying gasam kin pendap don buram ya kamet ke badang sa ke jong syakri jong blai kan long ke bayai bek bat ya iranti bat ngej skam bo blai jong ke jing sup un ai kata ka kumba u lakulan ya ka mensim ba un ai haki ya ka jing tengan ke banau blai batang no blai hi bat ngej skam ba un omino ya ka ying kasam hapedeng ka jing syayong ban kani kalong ka jing du nong om tang ya ka ying kasam dan rayangi ka association hi barok kawai ka district ka jongi hi barok kawai ka Ribhoi district ka them Ribhoi ka bi ka jongi ngila penlong ye i kum u kpa jong ka district ka jongi bat ya ka jela hi barok kawai bat kumta nakaliang jongi ngisus ngoban ong kublai shibun mahe ya ki kam ki ba piladep ban le nakabenta jongi kum ka them Ribhoi hi barok kawai ban ngej skam baha ka jing ngin katbala ngin yai but ya ki dinjat ki ba pilayalam ya ka district ka jongi hi barok kawai da ka ba ngin ya ngap jar sipor te kerpat ya barok bangin sobaha ban yayang ngin pendam ya ki klik sepak to kublai shibun Pidon kam nong shondur ne nong ringdur hakijing kawai jongpi ne kijing kendu sa kan mau jongpi pun shangi ngin pele mangi katkum kajing kwa jongpi kador gababit la kadai mensi ne menmin pranyo lai ariwei sau iwei Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector nak bentai ki awareness program jongpi pun shangi ni ai wai shapi pranyo lai wei kendai hendru iwei arnyo lai